khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki bahaïing hasem jong u Bah Chesterfield Thangkhiew ha ka sngi Thohdieng ki la pynpaw ba ki pdiang ïa ka kaiphod jong ka jingtohkit halor ka jingshah siat ïap jong une u rangbah. Ïa ka kaiphod jong ka jingtohkit da u Justice Retired T Vaiphei la wanrah ha ka ïing dorbar thaw aiñ ha ka sngi sdang jong ka dorbar synrai mynta ka sngi. Ha kane ka kaiphod la pynpaw ba ka la don ka jingleh ba khlem da pyrkhat bad ka jingpyndonkam palat ïa ka bor da ki pulit ha ka step jong ka 13 tarik u Nailar 2021, ha ka por ba ki la leit sha ïing sah jong u Bah Chie kaba don ha Mawlai, Konton Massar. Na ka liang ki bahaïing hasem u Bah Chie ki la ong ruh ba ka sorkar jylla ka dei ban pynkloi ban pynrung da ka jingujor pyrshah ïa kito kiba la don kti ban shim ïa ka jingim jong une u rangbah. Ha ka jingshisha ka full detail ngi pat ïoh mo ka report haduh mynta. Te ngi la shu ïohi pat na social media ki points katto katne, hynrei kumba ka paw hi ka long ba na ka liang katu ka report ka kdew shai ba ïa ki nongpynïap mo ki don. Ki nongpynïap ki don ba ki wan leh ruh long leh da ka bor, ki la wan ruh da ka excessive force mo, ba la bun palat ki bor pulit jingwan. Ka long ba shu thom beit da ka bor ïa ki kumno ban ïoh pynïap ïa i. Te na ka liang jong ngi ka ïing pat long mynta ngi ka la paw shai ba ki don ki nongsiat ïa i. Ba ki leh da ka bor, pynïap ïa i da ka bor, shim kabu lehse pdeng ki jingdum jong ka miet. Te na ka liang jong ngi ka ïing pat ngi kyrpad kane ka sorkar ba la kumno kumno ruh ka dei ban pynstet noh mynta ban kan register case noh ïa ki, bad ba kan pynstet ruh ba kan aiti sha ka CBI. Halor kata. Te ka stand jong phi mynta ka long ba phin dawa ba ka sorkar kan phah ïa ka CBI. Long first ka dei ban register case ïa ki. Ma ka kdew shai to ba ki nongpynïap. Khamtam to ka tactical team 1 mo. Kato ngi ka don to ba kan register case ïa ki bad ba kan aiti ruh sha ka CBI. Namar ka hap ïaid da ka criminal code against pyrshah ïa ki. Na ka liang jong nga kum para ne kum ka ïing ngim sngew ei ei ka jingpyndam jong ki. Namar ngi la dep tip lut uei ba don kti hangto, ka kyrteng ruh ngi la ïoh lut, ngim sngew ei ei da ka pyndam ruh, hynrei ngi tip lut ki kyrteng jong ki baroh. Kim lah shuh ban buhrieh. Te kumba pom, kumba ka long na ka liang jong phi, phi pdiang ïa kane ka report? Ngi hun, hooid, ngi hun. Tang ba ka sah sorkar ba ka dei ban pynstet ïa kata ba ong nga mynne, ba kan register case ïa ki bad ba kan aiti wut wut sha ka CBI khnang ban ïoh ban pyndep ïa kane ka kam. Kam dei ban pynslem shuh. Ki sienjam pat de pynshim lada ka sorkar ka dang ïai pynjlan shuh. Oh, ngi hooid, ngin ap tang shipor. Ngin ym ap slem, ngin ap tang shipor hi. Nangta ngin sa ïa next move pat. Ïa kata ngin ym pat batai ba, ngin ym go detail ne. Tang ba ngin sa ïaid. Katno ïa tharai phi expect ka por ba phin ai? Em, tang shipor hi, tang shipor. Ngin ym batai detail ha media. Namar ka long ka dei ka kam ka jong ngi. Kaba ngin leh ngin shu leh syndet syndet beit. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.